Kalumpung Elekai Football balapan daga Federation of Khasi Jaintia and Garu People Jirang Circle. Kalapoi no Shaka Bakut hadian ka jingakun final hapding ka driver yo Mennar Sport Club persya ayak Kensir Sport Club. Kabalong menta kesngi Hamadan Yelekai Hajirang. Ya ketiga lempung lapnha perdano dauba Dundee Cliff Kongsen General Secretary ke FKJJP Sengkme Kumu Kongsan ha ke jingadon lang jong uba lui lengdo President ke FKJJP North Khas Hills District kirkhot na ke Sengkme kinangelam ke Jirang Circle lembat kiwe kire rang ba na ke tiga thain haba phai shi ke jinge lekai final hapding jong ke driver yo Mennar Sport Club persya ya ko Kensir Sport Club ka jingele ka lalong ke bitnan bat ka basong shit bha ha ka bakirange le kai nambro ark kan hon kidi ki betibit bat nadu bas dang ka kelas step bat hapdeng ka jinge kun bajur ki driver yo Mennar kire yo ban thep ar goal ha ka kelas step haba phai shi ka lamit jong ka jinge kun ka jingele kai kalanang kham khlu shushu ha ka ba ka kanhon Kensir kala persang do yam ban yo pen phai ya ke ar goal Henry Kimsham lala Satya namar ki rangi le kai jong ka driver yo Mennar Sport Club Kimsham la Aila Satya bad hapdeng ke jinge ka driver yo Mennar Sport Club kala yo sakawai ka buksiar ban yo shoot penalty ha ka minute ka bajan kut bat klem dap le no ai kala yo ban thep biang sakawai ka goal ha ka kilamit bat klara asndon ya ka nam la du jong ka lempung dalai la not na kaliang ki noyelam ke FKJJP baguntup yo ba Dundee Cliff Kongsit bat uba lui lengdo haba keren ha ke tege sngi kilapan pau ya jing saukemen baki samlai le kai ha ke jela menta kilas tang man ke usha prang balla ru ban saki ha ki babon ki jing le kai ke kham he baki rang le kai ke jela kim dunashu habe nujor bat ki wei pat ki jela bat bon na ki samlai le kai kilas tang man kamai ru da ka kam le kai kabalong kum kalat ban ai kam ajam yaki khon samla bat kum kili kiren san kinlong ka jing ai men sem bat dang kin tiu ka kam le kai ha ka tiga than kham tam man lai ne ke jing mlen basniu nakaliang ke FKJJP ha ka tiga sngi kala samru ya ka kusnam pisa ha ka ba ka driver yo Mennar Sport Club kala yo ban khor ya ka song pisa ba laipo aja tengka rengkat ka trophy kat ba ko Kensir Sport Club kala yo ban khor ya ka song pisa ba ka san hajar tengka rengkat bat ka trophy Kabuk Palace kawan Rashapi ya ka kod yara papura ka General Studies Pepuan Pinkeng atiari lede na ka pendaki competitive exam kum ka MCS MPS bat ki wei ki allied services kat kum ka syllabus but to my tam jong ke MPSC araja R4 phila ban yo ye ka na kidukan kod paro ha Shillong Kajik temu hi kalau ma komno bangila ban kendi ka sap ka thong jeki khun samla jongi khamdam ke barang hakare ka sap ya ka football kumbangi menta ba ka juk menta ba ka jingila ka football kamne shu ta ka jingila ka sutana ne ko hobby henry ru dalong ka takam ka profession ka balak ban ai kam ai jam hagi bobon balang namenta ni khun samla jongi dena kalen ka seng ngidang kwa ban mi sibon ki albor khongji ki Eugene lengdo ki benela ka hakti mo fer hakani gari India dena ta katao nakale ka seng wala ka de wei na ka seng ka bajulon por ban pelet por bakumlo ban pet nam ta ka bhaga men ka khia ka shon jung pai ba ban ja penkhi so ban me penkhi lara ka do ka sarkar kale ka bakra Henry, what happening kita ke jimbon kamro nakale ta kaseng nginang yele kumno banwat kilat kelenti ban organize kumgini program ba kumno bangila ban kenti khun samla ka jangi ba ban pelat lu eki nak jing sneu offer kumala manda ngi ba bon khun samla ka jangi lalu hathan saw medo tathan nonggendong kingap chibon hak jing jersey jong kita ke jing sneu hake mang sala dena kalian kaseng rengkat ke jinga trai porba nadu ki darbar shlong kiseng long tumi pakiseng samla ni persyang kumlo banwat bar e gilat kelenti bantan yakni ki khun samla ke jami ke bangam hake ni jersey dene kapor habang apai ngai ki ni pelias ke da trai sistem sha ya that mo
But ngai ba kata ka team kabla president siya kayo ya ka jingjong. Dia ka po ka po hiru ya ka ni ka team ka yo ka jingjong. Pada ni sakmat pinangla ni simenta sa giwi wiki tournament omdei ban kon ta ni sinong jong pi resi giwi district ru. Ba kamjo ru ya ka ni ka team ka bas sajam ka ket bok ka rang ka kendu ya pi. Ba ka minsim jingale ka di bandan na pi ba to ai ba ka ni ki jing saram ka jong pi ha ka ni ka singi ko menta ha ka wi ka singi ka dai pi sayo ya ka jingjong ha ka jing simenta ka jong pi. Football atau second knockout football tournament kabau organized daga Federation of Khasi Jantia Garo People Jirang Circle banle se hagisnem ki banwan nila aban organized bank ya kum gine hi ki program kum gine hi ka tournament kabau dei ka thap knockout football tournament kata kadai ngabu ka jing start jam present jam ka circle uban yelam bat hakajing kasan lang jami na bokanat khasil desek bat hangne ngai I kajing lekai kaba nakaliang jaw kiniki atli tim kiba hilekai kiba ladeiru kiba kansai jam kanika tournament bat kilapoiru sa kaniki final bat kata kadai ka driver association bat ka umkansir sport club kini ki atli kitim ki baile kaya kena kapono phaisni kaba borok ki patba jam kena kathan ki sakhi ba kena ka driver association kalara ya kana mladu ba ka ungkersir sport club kadai ka club kabala sarem de ngakerpat kini ki atli kitim ba ketim kabejab ba kamdai bandan kejing kamen sim sosara ba ketim kabarem bru kamdai bandan ne kamen sim duk jengkelmen kum ki rami lekai ba nga kermen skem ba kamdei tangah kene ka football kamdei tangah kene ka madan jong ka jirang le se kila ban ketiuru sapo ke district level ban nya step step kumbal kren dagwe ki rongba kumbal kren sakman